from the districts. Menteri Sarkar berundang nyalam kaseng BJP uba AL-HEC ula Kynthoh ya ka Kongres Bharat Jodo Nyay Yatra. Laban kedau ba kaseng Kongres katemu ban sedang ya ka Bharat Jodo Nyay Yatra na Impal hadin jong uni ubenai ba minta bat kene ka yatra kan jai beteng syadu Mumbai. Uba HEC ula Kynthoh ru ya kaseng Kongres Halor ka jingbom ya shim minta jongka ha ka jingple ya ka Ram Mandir ha Ayodhya da ka baong ba ka jingple ya ki temple ki mosque bat ki yeng mane kadai ke bajule man lakasngi bat kam don kano ka jing bakla haka ula keno ya ka seng Kongres bakale politik da ka ba omlet ya shim benta ha ka jingalang play ya ka Ram Mandir. Yatra or Purana Jodo Yatra, but should not be making letra. There's nothing to affect to BJP. BJP is going to win in all the seats in MP elections. Ha ka jing ya linti jong ka jing kriat ka